Hai parlag. Akan ni ke video ang kawan pen EP sepang kumno bapin sumar ya kisniang hakor bagi yo kan ni ke jingpang ba daj but kabangi ong bam yang khung. Dia kan ni ke video ang kawan pen EP sepang kumno bana ban treat kan ni ke jingpang kumno ban ai dawai kumno ban ai ya ka inject ada injection ya kini ki sniang. Ini farm barit jongam dai bahe ditang ibarit don tang sausan teli ki sniang tang ibarit dai bahe henry ngakwa ban pen iya pi kumno ka rukom sumar ya ki sniang waladang don tang ibarit ru ngihab ban sumar bahaya ki daladehi. Umdai kum haka por mensua ke bangi sumar ke lada ki yo opang ni supet tagi kemat lada ki yo ke jingpang ke ba ki shit ki yo daya jingpang ki badaj but ya kiru ki ngisu ngapet ki su ya hi kum tu henry hang ni kwa ban pen iya pi ngi dei ban sumari ki khnang bangin yo ki sniang ki babha dengan pen iya pi hang ni ki don tang bangi barabor ngi dei ban consult bat ki doktor jongi veterinary ba ka bajan na ka jaka bangi ngi syong ngisa bat bangi ka jaka bangiri hang ni ngen pen iya pi ba kani ka dawai ke dei ka dawai ke banta ya ki sniang ha ba ki dai but nang ta nalor sakane pade ngidei ban tip ba ki veterinary jongi ki hikai ngi kumno ban ai inject lada pi kloi ban persang ya kane ka kam ki kloi ban hikai kenang ba ki kakam kan suk bat kan kloi bat kan baru ya ka rep karyang jopi ka rep karyang gemut ka rep ka jingrep kini ki ban sumare ki jingri hang ni ngakwa ban ni pi kane ka dei ka dawai ke ban ai inject ya iwe sniang ide ban ai CML na une uthernia ban ngin shim ngin ai CML ya kani ke jingpang lada mdak tak than ngi shu ai tang kani ka dawai ta lada kada jur ngin ai bat kani ka injection. Hang ni kadon kumbak tu kat ni kal air ke barong sapok ngini ban penja na ya kani jing rung kal air ban ngin ai pade ke inject. Wat nom klet ban share ban subscribe ya kani ke channel ngan nang pen EP sibun ki video halor kumno ban sumare ki sniang. Mentang in lej ban ai inject i tiga sniang bat ngan pen EP kumno ban ngin hab ban te nang bangin suk ban ai pada sniang bahe ngin namla ban yakso ban ya bat ya i henring ai pi ke wi ke jing hikai ke barit nang ba phin suk ban ai inject da uniu terlai ngin te ban ngin ai inject.
mentangin sim bat ngin pej hai kani ka dawai ke ba ngi ai ke de ka dawai na ka benta kani ka ba bam yang khung ngin pej ai jaka ba jam ngin ai mentai kani ka inject inject kam dei tang hakani ke jaka ya kani ke jingpang i ai hakani ke benta ya kani ke jingpang bam yang khung i shat ai hai ne benta ba de ki wei pat de ki jat jingpang de ha ki wei pat ki benta jong kamet jong ne sniang kat kum ke jing ai jing hikai jong ki veterinary ki doktor. Wat nom klat ban share so ki parlok jong phi ya kane karu kumno ban sumare ki sniang namar kane ke dei kane ke jing ris sniang kane ke ba suk ba bat ke ba yo jing mentoi sibun ladangi sumar ba bat ngi kwa ban tre ke kam ladangi ye ke kam kamut kane ke dei ke ba yo jing mentoi bhai ngi iwe pa iwe le sibun